Ka Meghalaya SSA Schools Association MSSA SA ha ka khat riu tring no pra kalarai benweng no shwa ya ka jing thmu khat perlong jinga ki bat ban pateng ya ka jinga kren bat ka sarkar jila na ka benta benweng ya ka jing ek no kai SSA ki badan palat khatla hajar ngot ha ka jila habakren shakilat pathai khubor u president ka MSSA SA uba Aristotle si rembai ula pentep baka seng kalashim lai teliki rai haka jingalang kabalong hamadan students jaya hadien baka sorkar kala khot eki banyakren haka khat pra tarik unai wieng bat ka sau tarik unok pra nila rai da kawe ka sur ban weng no shwa ya ka jing thumu ban khot pelong jinga ki namar bangila rai ban beteng ya ka jinga kren bat ka sorkar ula ong uba rembai ula ong ru baka seng kala rai ban ajing mut bat kerpat ya ka sorkar Bakan pelat no ya barok kinohikai SSA ki balarung kam na du shitarik naitung arajar arpo ban pendap ya ka examen Meghalaya Teachers Eligibility Test M10. Kani kalawan long na markat kum ka jingpen bena balapan mi da ka sorkar jela ha ka shitarik naitung arajar arpo lakdo syai baka M10 kadai ka badan kam ha ka jela Meghalaya. Namar kata gila rai da kawe kasur bak sorkar kadai ben perkhat ya barok kinohikai SSA ki balarung kam hala nishwa ka shitarik naitung arajar arpo ban pelat eki na ka examen M10 ulaong. Shu ka MSSA SA kala dawa na ka sorkar jela ban thaw ya ka empowered committee halor ka ni ka mat jung kinohikai SSA ki bakun thup ya ka jingdawa ban wanra ya ka policy ka bayade ka jingsngan ka kam kinohikai SSA ha ka jela Meghalaya. Ki dukhat jong ka ni ka committee ki de ban long na tanat law, personal, finance, planning, education bat ki dukhat na ka seng laong uba rembai. Karai kabangila shim menta kasengi hakade ka meeting kabala long menta kade ka meeting ka bahar kami kabangila khot hadin ka kajing kendo jongi bat ka government kata khat patrik jong 9 November araja kusau patrik jong 9 December araja kusau karmang kong karai kabangila shim kalong ba yak tu karai kabangila shim hak atrik jong 9 Oktober araja kusau balada ngimyo kano ka positive response na gongen ngin penlong ya ki program jingeki hapostin Meghalaya mentara kawe kasur unanimously ngin shim ya karai ba nginom teng show ya ka jingeki handre ngin teng ya ka jingekren bat ka sorkar kabaar ngila shim ya karai ba hakapai dei bat kini kinong hikai ki badang dei banyele ya ka M10 ngi ngila shim ya karai ba menda sngi ba ka sorkar kan an consider ya baro kinong hikai SSA ki ba join hala nishwa ka shitrik ugna Julai 2000 arpo kabadai ka tarik kabana kaliang jong ka education department kala penmi ya ka notification ka shitrik jong ugna Julai 2000 arpo kabakala ong ba ka M10 kalong mandatory ya baro nado katuka sngi kaba penmi ya ka notification ya ki bakwa bandong kumki nongkai kabalai karai kabangila shim kalong bangin ajmud ya ka sorkar bakan thungno ya ka empower committee but kit khot jong kani ka empower committee kindai na po law department, personal department, finance department, planning department, education department but kuntubro naka association but ya kikam ki badangsa hakaban ya kren detail sa kabay day but ki points ki bangila suggest ya ka government bakan kuntub lang haka policy naman ka job security job ng KSC ban ya kren no da ka empower committee kini kilong kilay tabi kiray ki bangila shim